MeghalayaPost.news. Ka Office of District Immunization Officer Riboy District Nongpoh mentakasi kalaplat pajba ya ke HPV vaccination campaign against cervical cancer haga jingelang balapan long haga Office Udiaman HO Nongpoh haga ni kesengi lawan mansakilang nadu ki he officer ketenat kekot kekia jong kariboy lembat kiwei haba crunch kilat pathai kubor nakaliang Dr. Benjamin Lightplang District Immunization Officer Kariboy District ula pentip bagani ke HPV vaccination campaign kan sedang nadu mentakasi santarik luber arajar arpun rio batkan kut hadu laipoi terik benai Jingpang Bampong arpun rio ulayat turu bagani ke HPV vaccination campaign kadika vaccination drive na kabentaki Khun Kynthei kibal kanjo khatsau snam bat ki bahapo khatsan snam karta Dr. Benjamin Lightplang ulayat turu bag HPV vaccine kadika banengkong hakari India kabadang Sdang na kabenta Iada ya Jingpang Bampong na kabenta ke Pla Khun Dr. Benjamin ula kerpat ru ya kikimi kikpa kino yalam shnong bat kiwi kisang tremon sngobha bakin a ke jingi trelang bat ban pensngutu bat ban yo ke jing pensha halor ke HPV vaccination Kublai Fibro, Nakarteng Dr. Benjamin Lightplang, District Immunization Officer, Jongka Riboy District Nongpoh. Aku haban ai ke wei ke statement, ke wei ke jingtip mentaksi, ba kan launch ke HPV vaccine campaign. Nadu mentaksi, bat bakan yak, lai benai, bat bakan kut hadu, lai huai terik bame. Kani ke HPV campaign, kadi ke campaign, kumbaki khot her English human papilloma virus campaign kadika vaccination drive yaki khon Kynthei ba kidiki beneficiaries bangi mud ban ai vaccination yaki niki khon Kynthei ba dap khat sau snem but bampat cross yaka khat san snem ke HPV vaccine kadika ke wei ke vaksin ke beningkong hakari jongi badang Sdang ba prevent ya ke ni ke cervical cancer kadi ke ningkong ke vaksin ba dangshu introduce ke ri jongi ban prevent ya ke Jingpang Bampong na ke benta jong ke Pla Khun tinga kerpa di fi baro ki longkme kpa but kerpat yaki rong basnong baro ki snong but ki weki stakeholders na ki weki department ru bakin yarap lang bakin ai awareness lang ya baro ki beneficiaries badiban yo yakani ka vaccine but ki kmi kpa badiban tips phangani ka vaccine shwa bagin yo ban ai ka ni ka vaccine yaki khon ba khatsau snem kadika vaccine bangi laban yo tang haki district hospital kum nongpoh civil hospital ki primary health center PHC ki community health center CHC but ka state dispensary kini ki jaka ba kidan ki doctors kidan ki printer but kidan ki internet facilities bangi laban carry out laban le ya kanika campaign kini ki ba deban ai ka vaccine ki dan kam ban yo tang shi dose jong ka vaccine ha ka kti jong ka kadyang but shwaban ai kini ki vaccine ru dan kam ban yo ya ka consent na ki kmi kwa ne ka jingbit na ki kmi kwa shwaban ai ya kini ka vaccine the day bala yo ka jingbit te ngila ban proceed ban ai ya kini ka vaccine but the ladep ai ka vaccine kini ki beneficiaries ki deben shong lipo minute hakata ko jaka ba ai ka vaccine kino ki breu bamla ban ai kini ka vaccine kini ki Kynthei ki tangi tu ki ba pangjur ka bha ba kinum ai ne ki dan allergy jadi ba ki yo laju yo kino ka vaccine menshwa ki dan allergy ka bha ba kinum ai kani ka vaccine ne kitu ki khon Kynthei ki wilaju yo kum kani ka vaccine haki we ki private hospital kim dan kam one eye show ne ki dan ki khon Kynthei ne ki Kynthei ki bala suspect bade ba armet kim dan kam one eye kani ka vaccine kani ka Jingpang Bampong kadai ka bawan basau na ka bro ka ri perthei but ka bawan ka ba ar ha ka ri India
Kani ka virus baki khot ka human papilloma virus ningkong kini ki long kame ne ki age group jong khatsan hadu sau khandai snem da ki layo kani ka infection ningkong kinum su thu kani ka infection hakamet jong fi kadan ka jingkala hakamet jong ki ndrei da ki layo shi yo kani ka infection ka poi hadu bakin yo ya kani jingpang bampong ki kmek pa badan jingmut pan ai ya kani ka vaccine ya ki khon jong ki laban one register lupa kum ka pre registration ha ka UN portal ne ki laban one chapo health facility when ai ka inject ha ka jo ka por ka singi bakin register ya ki khon jong ki Kapor jong kani ka vaccination campaign hakini ki health facility kum ka PHC CHC district hospital but state dispensary kan yak nadu shpho baje dang step hadu ar baje janmin but the kilayo ka vaccine kini ki beneficiary kinsayo ya ka certificate haka jo ka ski MeghalayaPost.news.